Uba Adelbert Norum MLA Kakatsau North Shillong mentakasi lalit banyak kendo yo Deputy Chief Minister uba Preston Tinsong badu Myntri ke transport uba senya bahalang thar. Ha ka ba ka Jets 24/7 ka penpau ya ka jing sokhya halor ka jing rekam bian jing ki bai taxi ki ba umpat yo jing bet na ka sarkar. Ka Jets 24/7 ka layo jing bet na ka sarkar kum kanong penyat bai taxi ka basyanya pat ka ba biang na ka bentau pat ba. Henry ka sokhya ba ki wei pat kinong penyat bian ki penpat ya ka rukom trei ka ba khud baru ya ka jing syanya jing ki pat ba. Show Chief Secretary, former Chief Secretary, haka Absauterik, Brabinyo, Arja Son. Di balairu kasih complain Show Commissioner Secretary, Beri Sanjay Goel. Di hadu mentah kini isu snap, kalong bakim long respond, kim semula jubab, ia ka complain, jom ini 24/7. Kalong kumba on the mind, yaki. Kan ni kita trace tom, kan ni dang le tom mulu banyarap support di government. Nomor ikut pemerintah ba, kumasyon at very present there is no more that we can give hope for our beloved youth regarding the government job. Mo hinum la syo. Manai jingkar kalau saturated. Mentang habi yang joki kja. Tenrai ke jingkali pa kalong ba boleh hidup mentang nisha illegally ban operate dah kiwei part ki company yang nom batai ngatrai government katib ba ke department katib ba but ngana perlu ik action ke bakai ke action ke ba gom ke department ke deban shim against segini ki illegal operator markani kan kata pi ka wei kalong ba mata ni keren ke unsafe mo ke jibam singai mata la kiwan ki ki illegal operator na sabar ki company ngan wadon hang di kum local mali kawan ngalong ba ngawan ban put pressure the minister in charge ba dokam macam action immediate action need to be taken against those who are operate illegally pi kawai kalong pa kata bar ka aru ka jingdu kalong ka leakage ka revenue leakage ya ka government ti kani manu banong responsible who are to be fixed responsible ngapan po jingkali ti bar ka ar kadai ka jing ka ni ka allotment order ka ba ka 24/7 kabag nang yang joki kijat bat mentah kini kidang apply ini ki license joki individual bikers no kiba kini banyak kamai kidon ngatrai aspa laispa kini ru dang sa pending hadu mentah lajan sisnem tikum no ki kena apsa ita kakam lasha de kilong desperate king of drugs ki kelalong ki form ki militant group manu ban sim ki clear dia no tanong rim ngawan ni ka por ban put pressure government lamba minister in charge ban take immediate action apa day ban stop no gini illegal operator jong ki way part ki aggregator mo ki way part ki company but hajo opor badi ban plat no release no immediately ya gini ki license ki badi ki allotment order kanang bagi kon samna jingi no mon desperate bagi lapan trai ki kam ala ki jong ki kijat kadi kata ki hang ni ki don ki bolong legal bar bolong illegal natara ngawan hang ni ko poru kolong ban banyak kadang sor ki issue ki license barki on license pi ko so far do mentang do kam tip kadai ka any right but ka Jets 24/7 ki blayo ka license kini bla recognize ki bla register kamu kajing sangai godon police verification ka biang ki part ki ba operate illegal mo ki belong bean merupakan tik responsible merupakan responsible ki ada jaki ki police ka crime mo taken place manu bachi bichi apa maki police verification kemdan ini di kamar jung aku mu amalia bolong entah mo responsible local amalia tengah bantik op ini isu